Kuble ye भी की viewers baro bape ya ke channel khamta me ya ki video ki jonga sai sin pat hagani ke video ngan wan ra ispi ya ka employment news hagabe dei ba ki list ki tang ki bede ki candidates jong ki khasi jaintia ki bala sha jin na gabanta bakin le lane bakin pendep ya ka PMT and PET hadin ba nagliang jong ka Central Recruitment Board jong ka Civil Defense but Home Guards kila ada ban page bania bat kila jit ya kini ki candidate dengan kerpat ya pi ki paralog baro khamta me ki candidates ki bala apply na benta ka post defense and home guards hai kini ki benai ki bala dep subha ban page no menta ya ki keteng ki jong pi bat lada pila dep page ru subha ban penbiang ya ki jingdon kam hakwa nagaliang jong ka Central Recruitment Board ka pan nakabenta ban pendep ya ketika pre-medical test bat ka physical efficiency test PMT kata ka bamut pre-medical test bat ka PT kada physical efficiency test bat ya kini en sa sedang bat en sa pen long han naduka khandru tarik ubanai September arjar ar pusau tilagar pat ya ki candidates ki bla syajit subha ban link na ka official website jong ka Civil Defense and Home Guard Shillong kanang ba pinyo iki jingtip ki ba benya ha ba dei bat ka dei ka PMT bat ka PET ka ban sapelong lani ka ban sa sedang na do ka khanriu tarik banai September ajar absau te na ka banta ki list ba pinyo ki list lani ki kerteng jong pi ba pi apply ha ki post ki ba fair subha ban page napo ka description box ki jonga ngan sabu ya ka link apo ka description box ki jonga bat sa page bhai ya ki kerteng ki jong phi ba lada phi sha jit nak banta kiti ki post ki ba phila de ban apply subha ban pendep ya ketika PMT bat ke PET hak ba nagaliang jong ka Central Recruitment Board ka khot ban pendep ya kitu ki candidates lane ki applicants ki bala de ban apply nak banta ki post ki ba pher Cukumban syupan kan mau syepi baru ki candidates lani ki applicants ki bala ada ban apply nak benta kiti ki post ki bala dep ban batai vi syakmat kata kabdai jong ka post SI ka post guardsman ka post NCE dan non combatant employees bat ka post driver pin sngau bha ban download ya ki list ki jong pi ki ba pil ada ban apply nak benta kiti ki post lengba ka description box ka bangan sabu ya ka link bat ki list jong kita ki candidates ki bala de ban syajit tina ka benta ba phin download ya ki admit card ki jong phi pade phin sngo bha ban late lung ba ka website ka bangan sabu apo ka description box ke jonga namar ka official website jong ka Civil Defense and Home Guards bat ba phin download ya ka admit card ka pher so nakata ka daw sngo bha ban page bha namar phinum la ban download ya ki admit card ki jong phi lengba ka official website jong ka Meghalaya Defense and Home Guard handai phi hab ban link lengba ka ne ka website ka bangan sabu apu ka description box ke jonga ti aden ba phila link lengba ka ne ka website ka bangan sabu apu ka description box te sungba ban pendap ya u forms number u jong phi sungha ban page bha ya ki number forms ki jong phi bat adin ba phila dep ban pandab ya u number forms lane application number hangte phinyo I ya kate ka page ka bangala dep ban pini pi hangne ka application number phia ban pandab hangtu page ya la u jong u number nangta hadin ba phila dep ban pandab ya u application number pinap ru ban pandab ya u captcha te hangne radon ki candidates ki bom sngo thu namar une captcha un pher na we captcha cho we so lada phim tip sngo bha ban kali lane ban bu ya ki comments ki jong phi ha ki comment box section khnang bangan nang bat bangan batai kumno be phinle khnang ba phinyo ya ka admit card namar lada phi bakla ban pandab yu ne captcha ti phinum yo ya ka admit card du kanum issue ra kanum mi ra ha po ka ni ka official website ani ka PT admit card website so nakata ka daw page kum hangne ngan pen inuksa hangne application number pendap subu we arlai sausan
te what is 4 minus 2 hang ne ka dei 4 minus 2 te kwap chang tu lada what is minus 4 minus 2 kata ka dei 2 te pina ban pendap tang 2 hang tu na mar ble lada pishim no sao na u ar pin sa satang ar te pihak ban pendap u kwap chang tu ba dei tang ar te pina ban page ba ngakarpat ya ki candidates lani ki applicants ke belade ban syajit so ha ban download ya ki admit card ki jong phi long ba kani ka website but ya kani kan sabu apo ka description box ki jonga but ha kapor ba phi pandap ya kini ki number so ha ban le ba khnang ba phin yo ya ka admit card te hadin ba phila de ban yo ya ka tu ka admit card so ba sa print out sabu ba ban kan don ru ke ki tarik ki ba pher kat kum kat ki admit kan kinum dei re ha ga ju ka tarik na way candidate show way candidate kala ban pher ka tarik jong ka te ka physical efficiency test la ne ka PMT te sum ba ban pe ye ka tarik ke jong phi bat ka por na mar kan don hang tu apo ka admit card ke jong phi ka tarik bat ka por te shubu kan dei khan riu ka por kan dei ka no beje te sum ba ban pe te lej ha ka te ke jaka haswa ketika por te yo le se pilej ndala dir ke por te mentoi shu yo le se kim pediang shu ye pi te shua ngala de ban upload ke to ne ki application so na ta kadau ke don ki badei khat riu khat nyo khat pra khat khandai ter tarik kapor pade kan debe nyo beje nyo beje men step kan de kapor ba pin issue ya kan ka admit kan ha ka office jong ka civil and home guard so na kata kadaw nga karpat ya ki candidates lada phim ngonang lane phim so tip kumno ban download ya ki admit card ki jong phi so bha ban bu ya kita ki comments ki jong phi hapo ki comment box section ki jonga ban lada phi kwa bangan pen le lane pen upload ya kata ka admit card ru nga kloi ban le ya kata ndei subha ban ai ya u application number but sa ai ya u number phone ru kumju knang ba hadin bangal adep ban penyo ya ka admit card ku jong phi ngat sala ban sen leng ba u number phone hapo ka whatsapp ka jong phi titang kata hi ngatharai plus thu hak bai dei bat ke list jong ki candidates ki bala adep ban syajit na ka benta ka physical efficiency test bat ka pre medical test but lada pidang day ki badang thamai hapo ka channel khamtam e haki video lane ki employment news video ki jonga ngan sobhaban karpa rit yapi please sobhaban ya share like but subscribe khnang ba phinang yo shu ya gi jiktip nang ne shakhman te suggestion pan hak ba day but ka admit card jong ka Meghalaya civils defense and home guard te tangkum to hi phila yo ya ka admit kan ban sobha ban yarap dem ya ki parlo ki jong phiru lada kimtip te tangkata hi sai sien pan ngan penkan mau lada phim nang bat phim tip kumno ban download ya ki admit kan sobha ban bu ya ki jingkeli jung phi nang ba ngan nang bat ngan tip kumno ba ngan yarap ya phi te tangkata hi sai sien pan agar pat ya ki viewers lani ki subscriber ki bala de ban subscribe ha kan ka channel ke jonga so bha wat num ya comment klumar namar kan pen le rain ye pihi namar ki don keto ke ningut ki parlok tip ki page ni kim page ya ka video hande ki shu comment klem don jingmut bat ki don ru ki parlok ki ba tim sang ha ka comment box te agar pat sobha wat num le kum gitu namar kan penja burom ye pihi te kum ki paradok prasnam lane prakhasi sobha lada pidon ei ban kli shukli betang ya ita ijing kli ba pipidon khnang ba lada ngala ban yarap ngan sayarap lada ngamla ru ngan sa reply ya kata ka jingkli ki jongphi te tang kata hi sai sen pat khublei shibun